Te ngani thoi pi sipanga politics sipanga jingsem jonga an shwa ngani thoi pi ngam jutabot no am jutabot bale bangam snotanat ladangan supet watang ya ka parmat ki briru haba ayu ble ka khamat ngabi syar ngam ju snotanat ngani thoi pi ki briru am ki sneng bi yanga ki ong bi yanga bale phim jule thabot bale phim jule thabot ma te ngong ki ngam su bang re long tang ta ngam snotanat mo ngong te ki ong na yo yap ka ipik jong pi te nang tu ka nya sedang ban prakhan mo oi kelam ka badai te hakum kan ka por pat ka bajia kum ya ka jela be jungi kan nu ngaso sapam namar banga wong de ka way na kino persyan jong ka NPP mo jong ka NPP baleng ong ipi kum ta namar ba ha nyam persyan direct ka NPP tambalang kandidat ubang ka persyan mga ulet ka NPP ngapar khat hala de bangal jin the thep ka kongres ka to por ba da karem bu ngasusuk mesin ta ngasusuk mesin namar kaskem namar ngayo i kat kum gajing i jonga mo gak kum jing namar kan rem ta namar ko kongres ru ha ki bri juga ki phet damlong namar to ko por ngam idon jing germany ko kongres ba kan job la dangan thep kum tu la dangan rem nasuk men sim gen hendai men ta ba de ngapule ban thep saka NPP mo te kani ko wingan ko ban ong i penslo i phi ba ngaem ngapet ken ndera banga shu thabut lakut ngamlang ram ta ngapet ngam bishar bahang ong bale uni kandidat jungi umju keren ayura mo umju khana ra ha jing dor ba thawanya umju keren umju ira namar nga shim ya kandidat amde banga shim kum utano yarap tin kum utano yarap ngam shim mo ngashim kandidat jungi uday ban long unong thawai unong thawai de haba ngalap bishar bne bahang ngalap pet bahang ngam ira ngam bishar ngapet bahang de ngalap ke ingkhong kan ulet dulu sekan pipi yang ngalap ke ingkong malet ke nyalit pan pisah ngali so hoy pi pan pisah penyedap kata ka thabut jangan marah ke porba nga thabut ada pisar bang tre te ngal penyedap kan pan pisah te ki ong yang kata ka porba ngali ki ong ai epik ong ngamdan te ki ong yang ong ngamdan te hadin ki ong yang piklem epik kim nak man yu nama hable chwalang ba uta lidar mo ong bele porba nga thabut piklem ong da thabut lidar jong pi ong thabut te bele ngan shurun klebik sangai ga sam ki bri klem da tip klem da ayu ngam pej bahaya ga jermat jong ngam de galalot pisang om ta te hadin mak ngalet ni kisah ban ru dala sha ban ru dengan let ngalet ngapan pisang ga tang ong don kam kom tam ta hadre hamen sim jong tang ong bet ba phaban siu ga ram ba thabut don kam kata-kata tengah let gen dengan leki ai gen dal ai tengah pet dengan lapet tengah las ngakut kut hangtu ngalong tu talaya da pin mar balik ngam juko arba ki kandidat nak awai pakawai ga shnang jungi bakin shus ngam jang ngak gen bakat takum kita kiru pak khmat ki badan kata jingkit khri nak benta ka imlang kasalang ga jelah hi brakawai nak wa bakin yakaran bakin yakhai nak benta ka jing bahai hanrai yang wai ting yo bakla dan syura tam nanta kamtam kini gibriu ki badan ka sarkar kilong hakata krokom te ngalong yepi ba si seni ba ubriu ularus pa dan shu ka jingken khorian ni nuru namar kum ba ang ka khatir mo phinle ya tho khana ya ka jingduk ha ubarus pa untip ayu ka khang ka bang ka thang ka thieng ka blat untip era ngiru ngila ai mon bangila ai bat sun shar kiru haspa ya ka jala ya ka shinong ya ka konstruksi si jongi ta ka naw kim tip shura kin ai san spa som ba makido bala dengan oi phi wa jumlen ya ka san spa le ngan wa jumlen ya ka san spa le namal ba ka te marau si jing im yangi hadu ba san spa ai gibri wala ada tip lepa maki pat ba ki yo san spa kim la chura tamban keren ro shupo menta ka jilong nong kondong le jongi mo lada ayu buru ya ka maidang mai he 10,000 itu imido ipapili ibom yoro ilas ngole ran lang namar isno burom bai ai tatar ko dego wai hi ani thu ipi te ka ni ko pon ngawan ban selok sipi ki pat ba phia u kandidat hi phim jude ra ban sim kum utano rap tin kum utano rap kadon ka hak jong phi tang bakim ai ani thu ipi ya ki bakim de ki parti jong ki kim ai handai kadon ka hak jong phi pat ba persyang ban smo thu kadon ka hak jong phi ba phin yo handai phim yo namar bale phim sha parti te kan mentoy ayu kan ba phin sule ja sha ha ba kam dan ra kata kan norim ka ba phi ka ba shisha kan mentoy ayu ka ba phin le ja sha ban le ja sna bat ki kabahaba pindo namar haying hasam hi nidan kiktik cak bang interest tam nidan kiktik cak la de ban interest tam wat cukumen bi ya kacing samspa jeng kibru namar kate mar hayangi ubaduk namar haba om ubaduk ang ubam juyo pisa ba pli menur kiwan kibru kiwan penbe ta pisangi las ngoe ta ngilas ngoe kata kada kicing shisha te ade ka por ngawan supan keren sa komne ken pet ba bein nga isen ay phi la dangam keren ni phi no pan ngan keren nga isen ay ka jala bein mo kum kari pun thai nga ban ja umat na ka ban ta ka jala nga isen ay ye ki samla ba pli ki ba mi shakmat ki samla ki sang bhalang ki ba mi shakmat barbor nga ay khublai nga ay ka ngo ka dam ka borom shakiru namar bakilai ye khun tang ay na ka ban ta ka jala jongi te ka ni ka por nga ni thoi phi balai gen ba ha ka politics balai gen ba ka ha ka politics mo ki bastat ki banang kimi syakamat
kimi syakmat ban yang ban yakun hande kimi man deki andar metrik deki belang deki sneng deki belang deki sneng giba dan kecing sempang giba nang tang ban leng sbai giba dan kecing sempang watang hande ro umado lewat hadukan mentar umpat tip raka ka separo umpat tip dah kani kamdera ka ka de kecing bet haka kardan ro ubet hi haka jing sempang ro ubet hi namar balai kan oipi ubet ha maula ta bantek la kami ki khula dengi pat ki kebaduk batoi upen bet ngi ki baduk batoi bangin yo kam ngin yo jam ngin jot ngam ngai rabaya ka khonjong minister ban let pentre ha pos pa ngam ngai la daya ka khonjong uru let pentre ngarungan kersan ya kata henry la daya ka khonjong u klem let pentre spa kumno bo un smutho baka bae na ka bajam na kata ka spa ngan rai pentre sinan ngare do kata tong sela da syak ta ki biru ki bakwa kam kwa jam ye ki khonjong un ai ban sin syar pateng la pateng yangi ban te maraw yangi un penlit penjot hang tu spa jong patip watang ka mining jong ka spa patip kiwan bela do ngas ngau bang shi kadai bang apet khubor mentang atom ha pa tip ngas bang shi kadai ba manin ngai i koi ko khubor bo we urang ba wong ngi syatei ngi syat tangan na ka bentau ko askim da urang ba breu uniang unong ngi syatei ngi syat tangan na ka bentau ka jingko askim syani pat ki syat tangan na ka bentau ban pendus urang ba breu lengkot ibrin isngau kumbada ikan kum tadai mai pro handai watang kumbat nga ka kan thai ga babetam ro udai ukang aras pa tang haja ka jong uhi bakan lebu ka sakar ngam dan jingai ngai na maru dai rusmet ong gibriu le ki bahe bahan yap ki barit ki barian dai na kani ya daw bat ka e ga jing ko aspa menta ka jing ko aspa ka bakhen tip mai khlem tip pa shu khlem par khat shu ya ga e ro ha ka jing shisha ki la dai ban sungo ka tu ki la ya tu lap pisa ro ngatip ba kiteng bahana marbala jan ke MP election gimdan shu pisa ban ther shu pa ba ta tau ki lek nang kini ke brok shim ya ke pisa gimna asyo ya ban withdraw ra thana marba kila de shim ke pisa te na marba ngapar khan kan ani ru kan ni ki khen sneng ki brew yangi adu kan ni ki khen sneng ki brew ni ngadan ka ching sno pa ko ba shir khai ba ba ngat thep ka ta ka por ka ta kan ki yan thepi tambang ala da yedep ka tu bai bat pisar ngala da bio ngalai bet ngapan bet ngaslu bet ngam juting ra yan nuru ngai pi bakla ngat ther we mar baleng o pi pe ba ngasu sneng pi pe ba hatula dangam sneng pi hatula dayap mangi la dayap ka jela bro ko ngi miap se mangi kin ki barit ki ba bala men sni ba mit ngi yap bai pai khmat habangi theb no kan ki didit em ngi de ban pet ba ngi de ban thumu ban pet ba ban don ga jimut bangi pet ba utri kam ayu udai ne em nang thawan dan ne udai tang nang ya kaskim ngam ong namar kaskim le kala dan lapa kaskim le ong ba pentrair gin andre da kala dan lapa an pekenya ka jabing jong ubriu namar ka ban kong em ka di ka ching shampang jong ubriu ko bala ban tay ka ni ban tala haying hasem la haba la pidai candidate la pidai shendet la pidai mara da ka jabing ka di ban kam ba tenga shuana ka ni ka pora ka chiteng si ba manta ban kren ban pensmo tho shipi ki ba la danga bakla ro map le se phim dan ka jin so ya dai bat ka jing kren jong ngapan map ngapan jun na phi ngam ko ahira ban persya ini no henry pada di ka ching sak sim jong ha ba ki wai ki le sat ngam la ban sha teka dai gani galanti ke ba shim ya gani galat ban pen sngo shipi ki ba ban pen sngo shipi ki ba dai bitang na ka daw ka spa ba sa jot ka jing kan nang yo kata nang kwa bi ban theta ngam banasyo ra kini ki por ki ba menta ba kan don ka jingking ka ba kwa kli bri wan da don ka jingking ka ba kwa kli bri da ngan ther kala mobile ngan ong ba wan shini shimi klaya jungi candidate jungi kini ki MLA jungi ki ba per bon ha ki ba de ka kli la de ai ki ta ka jingking ba don kam kli bri na ma ki shu ya de kli betel lagi ni ki MLA jungi ki pet na wai shawai ki pen ksan na wai ki pet shawai ki la da ler ki ngot snan chalang par snan chidu prem ti pim char chadu snyo kli mi snan snyo kli bakan ni kan ni pinda isnan baka durjunki hakapon baki yala kongres pin ikum u belai dalam rush and pim dur kusut mi dur konsya yura hadu katang ma kan sim tanga daw krishan curi ka jalangan lek biang sejisen kan lek biang bani kun sejisen tama mentang adang bun kampelat de kuble shibun pa ba be sangap ya ka jingkren jeng ala da pisngo yedai la da pisngo yedai ru ngam ong ai ra te habangi shim no mele habangi let thabut mder bangin ong bangin thaba una tin yang thaba una yo ya treshi to mi sa pa ba katali kala di ka ba chu phila dai ki ni yo hi ka sakala dang yo hi kini kim nong mi khmat ki ba ngangai baki ek bro ki ni yo ba tang balong ni yo pa dai ki nong mi khmat ki ba le shiliang ya ki parti jong ki ai ki parti
kiwai kim ai te kan ke ibro ka wan jian ma ba kalung ha kata ka kom kan te sa ka wai ban keren ni phi ba ngim chen no ya ka jing ber khan ni bam de ra ban ong ba o ngan le thabut da ai te ngan le thep dam ai te kon ma ba ka kti jong phi kam de ra ka hok no kti jong nu ka kti jong phi de ka hok jong phi tang ka ta hi pa ba khu ble shi bon ngan sakren biang phi te ya ka ke ba phi kwa bangan kren no ka ben pen sai shi phi pa ba te phi de ki briu jong hi te kum nu ngan la dangam kren ni phi te nga ya no ngan kren mo ngasung saklat ka men sim te tangini hi kin tin khu ble shi bon